Kasing samla jong Balang Catholic Nativity Church Maukulwan kalapelong ye ka program jing ye kandulang ne ka get together ka pakerpang na ka benta ki kenarin ki badan ha ka dukhan jong ka oratory akabaya ka ne ka jingalang kalalong Hussein Vianney Auditorium Southwest Kasil District Maukulwan ye ka ne ka program na wan ban pensyong kun da uba Commander Shangpliang kumukongsan ha ringkat ka jingadon lang ubabu Silver Star uba long unong yalam bat unong pen jong ki kenaren la lor kita la sakiru da ke jingdon lang ki rangba balang u secretary balang u president jong sing samla lembat ki long kme long kma jong balang habai jingkran hakani ke sngi uba commander shangpiang ula kentu ki kena bat ki samla ban im ka jing im ka badan ka thong gol ki kattu katni ki kentin sneng ki ba ula kentu ki long ba ula kentu ye ki kena ba kin shim khia ya ka jing pulie bat ban don ya ka thong ka ba bin namar lada don ka thong ka jing tre shitam kan poi shi ka jing job ka wan hi ula kentu ye ki samla ban don ka jing mod jing perkhan ka ba bha bat ka ba dei ka ba snio namar ka jing mun ka ba bha ka long ka tin rai ban le iki ki bangithmu ula banru ba ka long ka badan kam ya away pa away ban long ki ba sngohun ha ka jing im và ban kran sapang kendiat ka beri berkeneka kata ka jing bafindon ye kata ka positive thought ha jing im ka jampi pi ha jing im jing ni ki brio lada ngila don ngidon arta idar bin ombet banga ngamla lane bafila te ha jing im ki jampi fidi bandan kata ka jing kani ke jing berkat ka balong syai ka balong positive lapidan ha ka benta kala balong ha jing kule kala balong ha syongka syongman nam ta samla kala balong bafi kwa ka kam ka jam ka kwa lagi kuno ka benda fidi bandan ye kata ka jing berkat ka balong ka basyai ka bom lom negatif ka balong positif ka bas kem happy marsisin ba fila island ye kita jing ya ka bafin ong ba shibun ki jing ye kalong ki kini ki jing ye sudah ya kini ngamla banle kata ka penlong hi api bafin ba berkijing mun perkar kan yalam syata kadai ha bafi perkat bet ba ya kini ngala banle ngala bet ya ka ban job ban yele ki entrance exam ngala bet ya ka ban yo kam ngala bet ya ka ban te ya ki kasenjunga ka ba bit ka babiang ngala bet ya ka ban long wei ni ki luksa ni sama ka ha nak tak balang nam tak ulang salang kata kan wan ka jing hoi kin ki challenges pimla ban kya dan ki challenges jong pi pada pihak ban bangba ngala jumat dan ye shibun ki jing ya ka jing jonga ma pi pin ong ke ye ka ba pi ku la shai ka sini ki jing ya ka pi ku la shai ka sini ong ini jing ya ba mentara sini ba sukha ngala dat ye kun ki jing ya ki ba shadin ki jing ki jonga kini ka ba mentala ki ku ba sukha fidan ye kata rongkom perkat api mun pin salah ye ka ban le ye kata teman rila da fiong na pin persian ban kat nak ta kicing ye te kata akan kandung yelam ye pi syek na bana bat pi bat kini ka gratitude ke jing sungu fidi bandan ka jing ye ka jompi inuk sai balet ro rila kum ki kun krista lada pi ki ben step pi ong ba oh ngalayo ye kini ka sngi ka pernai ngalayo ban ngai nu yo lei bo ai yang ngai ka sngi pengalaman impat mentara sngi pengalaman tre benta kan ilam ni kan ilam sifat positive thought nak ka jompi tang ita is small thing nak ka jompi banong banga kani ka sngi shisha kalau babian nak ta junga bat ka kadai shisha ka jingker ko ngasungu yo lei banga yo ka step ka pernai pengalaman tre biang yo ka met ka bakot ka bakia katakan ilam sipi syaka positive thought ka jingkim ka jompi andai ki kinu ki bapidan ka jingkim jompi apa fitrei shitom ni biakun bil kita
langit papilak kan ini kata nama kan kenum kenum ha kecing im kejung pi lada pikwa hi panyakun ya kapapin finom la kawat kendiat namanya ngawang syapang kum kanuksa syapang kecing duk kecing lek pule begini kita kumi gitu pada ni pi kita mentah ni harga kecing pule saya kum pisang la dan kita mentah haki kelas 11 dan kelas 12 ngai im hai kini kita kam ha kini karier kaidan nam ta jongki pi kisabla mentah kita kam tang kuno bagi tip sibu kum kanuksa mentah rafikwa balik pule engineering kini bantip kini kan entrance exam kebangan ngedai bagi ala apa haba fi yakun dia kata entrance exam ro fi ban perkat ba memberikan pengempat ban pas dengan ke JEE ngadi ban pas ke JEE advance hadin kata pada mi pa jam pila kita besar dan pila bermamla tambah pihak all India pihak penong tiba ban syakmat dan kadon ketika education loan nam ta jam pi kum kisam la ba pila dan engineer dan doktor kadon ku ka kies habini kian si nganang perkat ba yo leksi la ni shim loan na bang pat la ni ai bendai ke jaka jeng sino gendong yo kabang kamprian ring yo jikti ba kum sino gendong ro bagi la register ke jaka ka shim ni kabang nomor balik ikitu ke jing pule ke jong pi kemun yak pa pi sa siu hi hadir kat la ban pule dekat nom don jing ya pi pada ka bang kamprian ni jaka jong ni maka don hi ke kenjam wal ke chen kum yakini ki pahe kum ki ka